Ko himen ko para bayit hau try Jesus Christ. Ngila poi yagasni ningkom jonga jingtuwai nobena. Nadu arpo hinyo tarik mindagasni hadu sau tarik baro kabala salonsar kap don hap po ka Jingkmen kare. Ka Jingkmen kare naga benda ka sungi burang Pentecost. Buon gijaka ki bangit ki awala banduai ya ka jingtuai novena ha Mynsiem Bakhuid. Buon gi retreat center ki pelong ya ka jingtuai kindais ni naga benda ban penkre ya upaid ba bakindup dap daga borjung Mynsiem Bakhuid kindup penimbiang ya ka borjung Mynsiem Bakhuid hapo jangki. Buon gi kinhun jingtuai Kidwai nagabinda ka nega jingtubo kramba kaperte kalong kabatamai kaperte katrang nagabinda ka jinglong kabatamai malla kibriyu kitrang ya ka jinglong kabatamai badu jisu kular hangi kane ka jingtimai kalong shisha kabor jangobale ba dalam ba Mynsiem Bakhuid kaperte kalabanyo ya ga jinglong ka batamai ya ga dur kadar ka batamai nius ngo hagi kam jongi apostol mindagasngi ba ujesu la penslur ba dur ai Mynsiem ya Paulus Bakhuid ba undup sa ha Korint ba dun kikai ya ki paid ba shapang ga jingkardor jonga jingi do bale ya ke kubar baba baru Paulus Bakhuid ula yo Mynsiem namaru trai jisula ula wan karen hau aga jimpos niyo jangu ki don ki brio jonga ha ka Korint bad pinumde banting kindiad yalap slur ya ke kubar baba ujisu pai ki brio jangu ha ki kun ki bakongu yawo mano bade kata ka bor ka ba pelong ki beriu ban kershani ka kubor baba kae kata ka bor kane kalong ka bor jong Mynsiem Bakhuid kane kalong ka jingdon jong ka beneng jingdon jong bole jingdon jong ki angel ujisu ula persad Mynsiem ya bonut ha Korint bakindu pediyang ya ka kubor baba ujisu undon haka person jangu ha Korint Henry ujisu udon baki haka Mynsiem jangi menda ngim yo iya ujisu markama Henry ujisu udon ha padeng jangi ujisu udon haka negi Eucharist Bakhuid haka no ka dor lemba ka jingdon jangu Mynsiem Bakhuid ha po jangi haka baptisma jangi ngila yo pediyang ya Mynsiem Bakhuid Uday uta Mynsiem Bakhuid ubayat trailang hapojangi bandu paisha ubale bandu wadia utrai bandu idia ujisu but bandu trang ia ke jingkoi haga jingim jangi dena kata daw ujisu ula penslor ya Paulus Bakhuid watnum shapting namar ngadon ki brio jonga ban kershan yepi kumno kita ke beriu ki kerlalong ki beriu jong ujisu dalam ba ka bor jong Mynsiem Bakhuid haba Mynsiem Bakhuid ustang ban shong ha ka don ho ka Mynsiem jong ki beriu kita ki beriu kin kerlalong ki beriu jong ujisu kin kerlalong ki beriu jong obale ban pelong yangi ki beriu jong obale ngidon kam ya kane ka jimpin ki Mynsiem Bakhuid ha po jongi ladangim sa rengka bedo Mynsiem Bakhuid ladangim kongo ya Mynsiem Bakhuid ngin kerlalong ki beriu jong ka partai kaya ka ba pinya per yangi na ka partai shaka jinglong jong obale kade Mynsiem Bakhuid na ka daw ko himen ko para ngidon kamban pen kreba hagene ka por menda lesa don bon ki beriu kim sautu kaya ka jingkor dor jong Mynsiem Bakhuid don bon ki beriu kim sautu ya ka jingkor dor jong person jong Mynsiem Bakhuid haga jingim changi ude Mynsiem Bakhuid o penchana yangi
Udah Mynsiem Bakhuid pen Bakhuid yang ini. Udah Mynsiem Bakhuid pen Koi pen Kia yang ini. Udah Mynsiem Bakhuid pen Dema yang ini. Udah Mynsiem Bakhuid yalam yang ini syaga Jingjob namar. Shua ujisun kiyo syabaneng ula ong ngan pa da uway pa tu nom pentengen unong yarap uban don rengkat batpi uban yaisa batpi kane kalong ke jingkular jong ke beneng Mynsiem Bakhuid ukerku yangi uyarap yangi kumba u Paulus Bakhuid ulat sngo yomat ya kane buat haba yalam yawu hakamat u Galileo Mynsiem Bakhuid ulat traikam halor jong u Galileo ban penram no yegi ju kibalawan ban kinno sniu iawu Paulus Bakhuid lemba kinong senshar Mynsiem Bakhuid u yadayangi habangi nilong kikon bakongo ya Mynsiem Bakhuid kibatrang ya Mynsiem Bakhuid un salong ke jingeda yangi katchabangile dina kata daw ko himmen ko para ngide ben duai shirhem hakene kindaisni ngide ben pen krebha ngimde ben pen bapshis ngiro hakene ke jingduai kindaisni perlut por lapor ba pindup long ke ba seiso lese don buna prenjong ngiyong ngibun kam henre lada pila ban shimkia yakene ke kindaisni pensa yo I yaka jinkala habon ke benda janga jingim champi pensa yo I yaka jinkala haki inga sem champi namar Mynsiem Bakhuid ulanga bor janga bane but news no jisuang shisha nganong yapi lamda but pensa lenyar pensa yam Henry yaka jingiam jumbi, yaka jingling yar jumbi, yaka jing so si jumbi kan kala shaka Jingkmen. Manoba pinkala yangi shaka taga jinglong bakumen. Manoba ay hangi Jingkmen, bade Mynsiem Bakhuid. Kabalang kaka mangapor ya Mynsiem Bakhuid. Kabalang kalonga kami, baka ya Mynsiem Bakhuid nagabenda jongi. Mangapor kabalang kaka. Ujisula ong syapang ka kendai bakka ka basukun but kau kun yanda kala kau kun kam jukin mau ya ke jingshitom ka balang ka yai lamba ka jingshitom man ka por don bon ke jingale bale ka don ka jingale bale ka don ka jingshitom ban ka Mynsiem Bakhuid naga benda ki kun janga bala man ka por man ka kerlekmat ka balang kanang yai lamba ka jingsukun ukun hangne ulong Mynsiem Bakhuid but ngide ben pediang ya Mynsiem Bakhuid habang la penmenda yaga sacrament kabalang kanang ya lemba kanege jing sukun banka ya Mynsiem Bakhuid haba kabalang ka pelong ya ka baptisma kabalang ka ya lemba ka jing sukun banayo Mynsiem Bakhuid ya kita kikon haba kabalang ka ya lemba ka sacrament jimpen yasuk kadang don hapadenge jing sukun ban ka ya Mynsiem Bakhuid hakita ki nong pop ki ba paisha utrai lempa ka jinkala ka bapot habangi shimenda mas Bakhuid kabalang ka yai lempa ka jingsha shitam kumbau jisu layaid kane kalong ka jingsu kon kumbau jisu ula sukon halor ulum Calvary halor ka dempana ban ka ya Mynsiem Bakhuid naga benda jangi Mynsiem Bakhuid ulang kedak ka shinjong ka Jingkmen ko himmen ko para lese ngirung idon kamben yai rengkat bat ka balang lempa kane ka jingsukon hangne ka por ka bang ngila ya ka jingshitom jongi ban duai kalem kenrandin kalem don jingjaitu bon napadeng jongi ngidon ka jingjaitu habangi job haler ka jingjaitu kalong ka jingsukon habangi lapor nagabenda ujisu kalong ke jingsu kon habangi ap iya Mynsiem Bakhuid da ke jingduai shirhem kalong ke jingsu kon bad uso jong ke jingshitom jongi uso jong ke jingduai jongi ulang Mynsiem Bakhuid tongin duai tongin stang shirhem nadu menda kasni itulem yakiwei etulam yaki himmen ke para jumpi ke bampatip shapang kaneka jingduai lese bon ki kon ke bampatip yaka jingkardor jong Mynsiem Bakhuid haka jingim jongi
buon ke bam patit ya ka jing kardo jong ka sngi buram Pentecost ka jing em jongki Henry mintaus nem kat bangis tang ya kene ka sngi bening kong jong ka jing tuai novena ngakar padia pi bar ki menti para ke bas ngap ya nga share but kai iya ki weiru shapangane share but ki wei bakandon ka jing tuai na do menta kasngi bakinang ya shimentalang banduai lang ba makiru kindap da ka borjong Mynsiem Bakhuid ni duai na ka benda ka ne ka jingai ko jisu be id is ngongu yeme na ka benda ka ne ka sngi bening kong jong ka jing duai no bena how Mynsiem Bakhuid pen slayangi pen timayangi talong yangi ki kon ke batimai da ka ne ka borjong ka jimpen kare na ka benda ka Pentecost en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.